Mynta ka sngi 1 tarik jong u bnai June 2024, i pynpaw ka jingkmen ïa kaba ngi la ïoh pynlong ïa ka meeting jong ki riew rangbah, jong ki nongïalam shnong, nongïalam thaw, ki seng bhalang kiba pher bapher, i wan ruh na ka liang jong ki ba don ki riew rangbah kiba don ki balang kiba pher bapher, ha kaba ngi la ïoh ban ïakren da ka jingsngewkhia kumno ba ngin ïaleh pyrshah ïa une u drok uba la jlei haduh katta katta. Kaba bun eh ka dei ka jingtrei shitom jong kine ki bor shnong bor thaw, ki VDP, ki seng samla shnong, kine ki seng bhalang kiba la ïaduh thiah ïaduh dem ban leit ban ithuh lane ban lap ïa kine ki briew kiba la kyrni ïa ka jingdih drok bad kumjuh ïa ki briew kiba don bynta ban supply drok. Kata ka dei kaba nga da ai ka jingai khublei na ka liang jong ngi baroh kiba don committee, nga la express ïa kata ka jingsngewnguh jong ngi ïa kine ki briew, kine ki seng bhalang bad ki bor shnong kiba la ïadon bynta ban leh bor bah, la ka long na ka pdeng jong ngi kaba bun ngim shym lah ban leh kata. Te ngi ai khublei kyrpang eh